kum kanong chong shnong kat nu na man siam jonga kum kalong kumi ngakwa banyu iba ki leaders tungi ki dei ki bastan ki bashampang kwa banyu I ka jat ban riu bangi long kan rat ya ladi yam kwa shu ban long ki nong tong ki nong tho ding jong nu rai jong nu kan gender labha baki pen klain ya ka department jong ka trading license banyu I no kan baki khana senrang jongi ki basha kem namar baki syak tu ngim da shu banyu I khun senrang hasi jongi ki syak kem namar baki di drugs ladangi pen klan ya kata ka benta kin saseng la ka kam la jong kin sakieu kin saruspa kin salong briu ladaka ladaki no mi khmat jongi po MDC ki trai shisha na ka benta kata ngin salait na kaduk ngin salait na katu ngakit bok e baro shisha ki candidate ki minele kin poish ka thong kin form the best easy gabangi expect in this new millennium nila kwa nong kit kam batmai basai bapipang at par with the world bani rangkat lang bat ki way ki wi jong ka jat ban riu lada sedang na state jungin spen I bangi de jat ni de ki briu ba start kam tam e lada kata ka isiru kan jin delapet lam ki jing don kam jong kilong kumi kin tiu ya kilong kumi nakanu ka benta in a very creative way kan bakin num shu depend palan but they will grow kiru kin don lang ka benta ban san ban in ban kiu ka kari bat ka jat ban benchu kalian juga iga bangi iga long ba bun sien now snap ni julit ban tap ma di vote iga mi tak MDC dari antasi MLA di bagi dei ban tap dan kita juga kalong ba bun sien man gapor yu iba ini ginong nikmat jongi bonsien tapi ki wan spat ba ki jukular sibon ki ige ki ba proud ba he indrai andra de gapor ini hi ki ba yang ha jukular jadi ki jo hi pat ki ba andra yo wan shong ha shuki kilat no yu pat ba but mentang yu iba kali air ga ba upat ba udon ya sur ba de gapor kalau pelong iki ban Snow thot jangai ya ka bor ka jung pat ba namar ka bor jung ka pisah ini sngi bagi por mentangi iba kalong ka ba ngai tenat bagi don ki ba la banyeng mentak klem pisah ka ai men sim ki babon bat nga kentur ki babon aba kin lek ban tap bot kin pet ya ka ba kin yo ai ka jeng shan ya ka lawai ka bandang wan ka bagi ni ya ka jung snow scam jong ka ni ka ri ka iet ka jongi para pengin pet kinong yat syakmat bagi daiban pendap ru yaki dapaka dan kenu ka jing mut yanu berem berjob namar ka jing le non berjob berundan berem but yo berjob ru ka jing tentu dengan yang ka kolong ba ka pengin don ka syuki don ka bor kin mau ban bat scam ya ka nongrem ka scam pengin penne ningkom ya ka hendau ka siap bagi num syak ba kani daily market hordang kan hap no hakajing kwan mentoy jong ki wei pat ya ka ba ki kwa e kani ka bentaban yo ban kwan re ini ki badan ka bor ki ban job kin mouse cam ba ke e ka bang ngindang perkhat ya ki pateng ya manang wan kun ki ki jongi ka bomot kin pen scam hangta ke e ka ba ki yu i ban ki snowfall baga don ka jingkerman ya ka lawai ka banang wan lam the pet tangi ke bang inyo hakani ga jingyo ga jongi ndai ban pet ya ga banang wan bat ka ba pa kalong ba I ba ha ka mai ka ji ngaro ga de we no ginong de trei kam la jong ha ka mai ka ji da sham dei banga kren ko nyo kan bishni di ge we ba ti chat ban rio toy ha ba gila don ha ga ri ga jongi ki ha pa de trei ga kam ndai bon ki kam hi ge sni bi ki por ma ta ba ki yo I ba ki kun ga jongi ga chat ban rio ga jongi ka la kiu bat ni I ga ni ga unemployment ga ba hakmat ya ka ba ki kun samla bon ki la pas lagi jing puli ki kim yok kam re nget scam kini ki job kata kade ha kani kaliang jong ka MDC kani kaliang jong ki MLA kin mau ban phai khmat ki kun ki jongi ba lada kan nu ka kam ka ba ki dei ban play ka lenti ba kala ban longkum ka trading license lani ki wei pat ki license ki bikin ai in perkhat kham ba bat ning kong e ki lagi jong la jong bat kane kan long ka jing ra bat ai man siem ya kini ki babon ki kon sama ki ba ya ka klem kam kan jam ki lang la ban kiu shaprang syakaba kin yu I ya kalawai ka ba pernai ling ba ka jing rap
jong ki nong yalam ki ba khmat ki jongi ki ba don ki ban siam ki jong la jong bat ki ban nong ten ben ki jong la jong namar ki jong la jong bon sin in hapan kintu in hapan yarap in hapan aiman siam lemda kanu ka jing snow pair namar bon ki ju pen down ki ju pen pet ta ko ba ka khmat ki jong la jong bat ni kloi ban ai ki wei pat namar ki wei ki kloi ban ai na cha dien mo na kata ka jing ai jong ki ndagi jong la jong bon sin kim don ya ka capital ke jong ki perlu ki la ban kiu ndre yang nget skamba kini kinong yalam ki wakmat bagi yo ban syong ka syuki in perkhat ki jong bon sin am tang bikin perkhat tang ya ki ba in yo ya ban saat ya le ndre kin perkhat khamha ngam ta jong Ôi, là kia là sống tí. Bây giờ cả dịch mình rêu chung như kì. Mó, rồi đi ta chỉ quả dùng những tí và kịp bây giờ sự kia là đi. Và đi cả dân xem là giống. Yang pelan là giống phải quả và kịp sắc cái gì sai yang ini. Ngak quả cũng đi kita. Thì ngắm tiếp xúc. Cái cái ban dia mentah cái này cái ban luar tiếp xúc. Kata kayak gitu quả dùng những cái thôi cũng lấy rồi. Bukan say si sai kì beliau. Ibarat sanksi siapa sakri ke jadi beriu jongi jadi beriu pai ke jongi te mentah orang sak telepon di hakini ki bawan na sabar ke ban jahrin habut ke pateng ke jongi dengan ngakwa bablei bahkan im ke jadi beriu ke jongi ngakwa tokin mikrom kemat tiba hok sisa ko baki kai kejuban la kemat upai bakin dalek sisa kata kum nyiri kwa ko mi kita ki beriu ngata thang ra kwa sia ko mi kita ingin tipsu sama mentah kan ka banuan ke bantian yang tipsu kabanipang ke dua nakalyang bunyi di nakwa so bikin penihar ya kamar bam kan kabanipang dua selai kayak kamar bam penihar kabun ti ban long bayok cuma toy yang cepat bak dia benda tangi di terus simat kan maka we nak di MDC lu kan tentu di MDC ba gelek mentah ti so bikin gelek ke long ya kata yang license sudah nipang dua isu yang kasih peninggan kanu besar jadi bikin dia kanu ke bawah kanu ke bersih kan mentah hangi mansu ben labun dakar balik kanu ke kam ayat ini kasih lu mentah lu kena dia berjob untuk lalak lihat di kudu dia mah hangi dengan DCR lihat dia hangi dengan kanu tahi nak yang tengah dia jadi harus apa tangkai terus manfaat ke terin yang terima bom yang goods and service pada orang rak yang terima dia kamar bom kat mu kalau terima bom kat mu kena semua di kayu kam nong tu kayu lihat lagi kam lagi kamar bom sini rumah ayam mentah kedua kayak bak lebang dah bak kan nak yang ini dia nak yang sana nak bawa mo desi kum kinong mikman apa HDC belong ke MDC kita tema kita sawan desi kibakin ai ki siar ka khut ka subah desi ka ka chingdon ka segun sel desi kan long ban saindur ya ka siar khada ka khut ka subah desi kunjuru nam ta ban bat ban ne ban scam ya kai ting siar jong im ke daloi kerpang bat ki darbar snong desi lembar jong ka segun sel bodam don kan no ka chingle siliang desi kan long ka bayat bet desi ki nakaliang jong ni kum kinong song desi nakaliang jong ki bahap pu sam jong ka khasi ke chi desi desi ngin ai ke jiro ka bha ka nya kinong mikman ki badai kinong pek nong kme ya ka sekonsel kum samna de wikong de kwa ban chim kya ba ni ke misi aga ne tedeng license kan babangin mah tangin dia kelum ai kulmar sani takar dia gin yo dia ni khasi kan ke bangin tim dai bilang akan culik takar bangin la berseng mangiru ngam ya bitam takar mentah dia gun su yo kemar bik takar dia kemudian dalam pahi long kiap long stick dia ka yu ka a dia ban pek no mentah dan kata kwa ba makin kam pek bai ka ban kam kan ka an jawa tu mai sen Uwe long ba ada kipoi tadi kuat kin ba kin long kip sinsat bahaya ka kam nang ta patin pek yaki jak bendri lejong nang ta pada long ban pek yaki no kiting dong kam sering ki kiting ki babon jum kita di kena sama kita kam di jam bom yo itu no kita di pilat itu punya kita kai bang i na kalong bap teng ka penduk misien ngi ba ka penduk sisa ro kai ka bang la thmu pakhat bang la thap ni la sa storm ni ka ku sisakan nang mentah bahkan poi ka
kalau kari cai bendel jongi leng ba jong just konsel henrai ka basusi ban ong ang ni kalong ba kani ka jing ya kan tiap sang kani le se kan kata ia kinong thap buat ba ka jimut cepat jongi hikun ki trai do trai senamang ni kani ka jing ka tiap sang na so ban kan tu ya kinong mi khmat jongi kinong ya kon ki ban poi ka thong ba kalau kum ka jing karpat na kalian jong akum unong song senong ba na dai ru trai bi ba trai nuk hang ni makan tu ba na karpat iki nong mi khmat jongi ki ban sapoi sa katai ka benta hapo diskonsel ba kin te la kam no i lagi da ka ba kenom ya kejap sang ndai kin pelik jingmot kumno ban pen trai kam ki an kala dan hang tai bat kin pen khlan ni ru yaki ba kat kum ha kasik sedul ko bala ya kran na ka pos ko bat boro sitan sina men taki kran ni kata kasik sedul baka 371 tengah so ba kitip kambha maki kata ndai nga na sui tang kum unong song sonong ne kalau ngakat pat jor kan sa sitan pat ba so ba bakin nom ya kan tiap sang so ndai kan pelik jingmat hala ka jong ka kamram jong ki kum bakila kular ikinong song sonong jong ka jai ndai ko jongi kabaan hang ni ngakwa bala de kilap poi ha kata kathong ba kata ka benta kaba kin la askam ha kata ka jingya penbet ke jongki manu banyalam bat manu banyalam kumno kinyalam inga kentu hang ni ba kawai kolong ba kani ka benemi rok bala kata haru kala ta kham tam ngi ki baslang ban yasang ikam la jong ibaret baria kom ni nai kani ka kata na marki don kat kum ka kam ga jonga kani ki bobon ba ki pensa tang ka kerteng ka ba yala di kente henrai pan habakan ni ke benemi kadon kani kalau mau jentot pat yang ni kita perkat ni kata pat ka perkat ka bangi kwa kumno ban pengklan ni ladi haka kai pateng ba akat kam ka jam ndai la habakadon kani ke benemi pat kani pat ka penduk bersih ni tentang ka pelong ini bangin perkat ba nyele lang no kum ju kanang nya kamai spa kani trading license oleh se ngala ban karpat ye kibri ke ban penyat ya kateka just consult bakal di trading license na soban ketu jor bahai kini bentaro bak kinom ai trading license pathar ya kanu ka kam ka bangi ngala ban trai kanu kam bangi ngala ban trai gimdai su ban ai ka trading license bak kini pada cek di kenapa hai kini bentaro ka ba ki kita cek di kenapa hai kata long ba kimbet ban ai trading license keluar nomor kum kini ka kam jungi ngala alap kata ba kidon kiba ya ledi kem nang watang ban tak dan rai dulu se rai ndai kidon pada kata kedukaan cuti bahe bagi ki supply ki mah ndai ngitip bahai kata ba utrei ulong wei ndai ki punca karteng bat kai ba kham susi hang ne kalong ba kiba bun kiba benda bahai kani kiba syak karteng hi kidebi ki brejongi bat ki penyap ingi hi pa baka diskonsel ketika kamram jongka ban pensa ban penne ya ka dustur ke jongi ban penne ya ka kendo ke siap ban penne ya ka riti ke jongi natong hadong